Sashi sin pak naklenga Good News TV ngipidang sngubhai pi baro ki bapet ki ka program ka jongi ke bangi ai kerteng wan ban mani ngi ai ngo yo blei u ai penla ngi na ko step sko pak ban wan ra shapi ka jing puson na ka ktien ka jong u shapi i wei ki bapet ki ka program ka jongi ai ku blei pi baro ka kerteng ka bathiang jong trai berunong penim jongi uji Yesus Kristus ini petengi ka jing puson ka jongi hagani ka sngi nakapang pedeng ka banglai lam jingmut nin ka sngi ka jing yai lenti baru blai pada kani ka por ka benta ka baar jong kani ka pang ka jing yai lenti baru blai ngal pensyong nong rim na ka chiti upol ki Ephesus ka lonong ka basaw ka khot ka baar pu ar hadu ka baar pu saw ki kitien ki ba ongkum ne papin bu no sapang ka ta ka jinglong jong phi ka ba minchua yau tau brio batemen ken banang puot ka bakum kita ke jing ikwa ka jing syukur bat ba on penthmai phi ha ka minsiem ka jingmut jong phi bat ba phin kup yau brio bathmai yau bala penlong ha ka doru blai ha ka hok bat ha ka jing khuj ka jing shisha ka jing im ka bathmai ka jing im ka bathmai katkum ka statistics jong ka UNICEF laong ba man la kesngi hari India la jukha kun kumbah nriu punyo hajar laispa prapusan ngut hakasisngi habangi pet ya kani jingkhen yo i batang hakari ga jongi palat ya nriu punyo hajar ngut kilawan long briu saka perthai man la kesngi bat ngiyo i banang ni sakmat kinang bun ka jing don briu hakani ka perthai bat kani ka pen i ba iwei na kini ke balawan long brio sa kabarthai lapan long yaki hakadur ke jong blai balapan long yaki hakajing ie pat kalenti ke jong blai kani ke jingkhen kapan kan mau yang nga pat yapi bangi don kam ban khapat yangi ka don kam ban khapat yangi bangin tip bat bangin snau thu ban pen pau bat ban pentip ya kata ke jing ie ban ngila ban pediang ya kata ke jing shisha ba iwei nangi ngilong ki jing thau ki ba kodor ke jong blai bat kata kalong ke jing dei ka jonga ba jong phi baru blai kata kalong ke jing dei jonga ba jong phi baru blai bat ha ngila wan nong brio su ke perthai bun sin ni yat baklano na ka lenti ka jong blai bat ni pin snau si yo blai ha ka jing im jongi kabaman na kasi. Kumbang lam jingmut menit. Bakadon kami ngi ban shim ya kasin jam ban yat baru blai. Bat baka jingya lenti ka jongi kan long ringkat lem baru blai. Barakan ni ka benta ka baar jong kani ka jing puson na kani ka step. Habang ila shim ya ka rai ban yat baru blai. Ublai un ai hangi ya ka jing im ka bathamai. Ublai un punyo hanga barapi. Ya ka jing im ka bathamai ko mo pol ula kren na ka city jong us Ephesus kala no ka basaw ka ba apu arter baru blai un penlong ha ka dur ka jong uhi ha ka hok ka jong u ha ka jing khot ka jong u ba ha ka jing shisha ka jong u ya kita baro ki ba shim ya ka rai ba ka sin jam ban ya ringkat lem baru bangin la ban i no ya kata ka jinglong barim ka jong i ka don kam yangi ban shim ya ka rai ban sange ban om phai din sho sikita ki ki berim jong ka jing im jong hoi kalong shisha ka ban le kata ladang ila don ha ka jing mlien ka sniu lani ha ka no ka jing mlien ka bal te marau ya ka jing im jong kalong shisha ka ban lait no na kata hindrai bangila ban buat ban ya ban ublai bat bangin long ka jing thau ka jing bangin yo ka jing im ka bathama ka don ka mingi ban shim ka rai bangi don ka ban sange ban perkhat ban le ban im hakata ka lenti ka jing im ka barim ublei ukhot ki kita baro ki banget ya u bakin im hakata ka lenti bat ka jing thmu ka jong u ka ba udon ban terwa hanga barapi habangila shim ya ka rai ban yat bat ublei udon ya ka lenti ka ba ukwa ingi ban yat bat u om shu ka lenti ka bangi juyat ka mon ka jongi bat habangila shim ya ka rai ban yat bat ublei udon ka jing thmu ban ya lam ni ka jing im jong bat kumta habangi shimi rai ban yai beru blai nin yo ya ka jing im ka bathamai ka jing im ka bathamai ka dai ka bangi ong ho o ya blai
Ban ya kan ni ke perthai. Ban long ke bangin yo ya ke jinglong khon jong ublai. Ya ke jinglong gi khon ke jong ublai. Kadon kam yang i ban kela ke bamot. Kadon kam yang i bangin pai din no na kita ki ki ba pen pot ki ba pen snew ki ba bam ya ke jing im ke jong abat jong pi. Ladangi ngilarai ban yat ba ublai. Bat ladangi kwa ya kata ke jing im ke batmai ke ba ublai ukular ban ai ha kita ki ba yat bat u. Kadon kam yang i ika bangin kela ka bamot bat ban pai no na kita ke jingle bat ke jinglong ki ba pen pot ki ba pen snew ki ba bam ya ke jinglong jing im ba ken jaman sim jongi ka jingmut jing berkat ke jongi dai ban pen tamai shua bangin khmi lenti ya ke jing im ka ba tamai ni dan gamban pen tamai la ka jong ke jingmut jing berkat ni dan gamban pen tamai ya ka rai ke jongi ha shua bangi ngin yo mat ya ka ta ke jing im ka ba tamai ublei ukwa ban thau thamai yanga bat yapi ublei ukwa bangin yo eka jing penki ya po jongi hatu ngim don kata ka jing skuin kata ka jing kwa kata ka jing penki apo jongi bangin yo eka ta ka jing im bat thamai ngila shem ya rai minin ngilai puson bahaba ngila shem ke rai ngilong ke jing thau bat thamai kata kampat biang kadon kam bangin yo eka jing im ka bat thamai kabamut ru bangi de ban san ha ke jing shisha bangi la ban long ka khubor ba em ka jing em ya ki wai ban ka jing em ka batap ta ka purom ka jong blai tungin mudur ban ngin perkhat kumno kan long ka yeng ka sem ka jongi kumno kan long kita ki ba ie ki ba thon ka jongi kumno kan long kita ki brio ki bangi syam ba ngi bat ki bangi kendu man ka sni ladangi la yo ya kata ke jing em ka batmai ka ba ublei ukular ya kita ki ba shemi ka rai ban ya lembadu kani kalong ke jing shisha kalong ke jing shisha ka ba kraw bat ka ba scam ka ba ublei ukular habangi kular ban shim ya ka rai ban ya badu ukular ban ai ngi ke jing em ka batmai bat kata ke jing em ka batmai kan long ke jing mentoi ningkong yang nga bat ya pi bat kan long ke jing mentoi ke yeng ke sem ke jongi kan long ke jing mentoi kita ke i ki bathon kita ke bangi kendu ke bangi syam ha ki jaga troi jongi ke jaga puli ke jongi bat hang no ha bono dan ngin long ke jing kerkhu ya ki wei ban kalong ke bapla ban perkhat maman la ke sngi bala khai ki brio se ka berthai kini baro kidan kamban tip ya uji sukres ke jing im bat mai jonga bat jong pi hau blei kan long ke kubor seki bakin yo i bakin tip bat bakin mat yo Jesu Kristus ha ka jing em ka jong ki hatu ni kloi mo bangin kup ya kini ka buram ka jong blai ha ka jing em jongi bangin yo ya kata ka jing em ka batmai ka jing em jong ka hok ka jing em jong ka jing khoi ka blai kular ya kita baro ki ba kloi ban ya ringkat lembat ki para mensim ba kodor ki parlo ki ba ye tungin shim magni ka step gani ya gani rai trangan ya bat me bangan yo amat ya ka jing im batmai bat ba ka jing im batmai jonga kalong ko khubor ba im shaka parthai baro ka wei kalong ko khubor bat ka jing kemen bat ka jing thau thamai ya ka yeng ka sem ka jonga ya ki parlok ki par jor ke jonga ki marjan ki mar pa ki par shnong ki jonga ya ka im lang ka salang hi baro ka wei hatu ni don kamu ban perkhat thamai ban pen thamai ya ka jimut jum perkhat jongi panong trai ngadon kam ya ka jim im ka thamai atau ka don kamu yangi bangin ong trai au blai jongi to ya rap yangi bat pen kelai ka jing im ka bahapo jongi kanang bangila ban im ya ka jing im ka paman la kasni ka jing im ka ban pen sngau bai me ublai kular yangi ya ka ni ka sedap ai ka ni ka jing kular ka baskem ladangi kloi ban yat bat u ka jing lenti ka jing im jongi un penyo hanga barapi ya ka jing im ka ba pentam ka ba thamai ken un ino un wengno ikita ki eki berem ban ngin jalong ki jing thau ki ba thamai ban ngin im ka jing im ka ba dap du min sim ka jong play ban ngin kop ye ka jing thamai ka jong ban ngin kop ye ka dur ka jong ban ngin kop ye ka jing khu jong ban ngin im ban ngin yat lambat ka jing sha ka jong ublen korku ublen yorap un ai bore ni
leng ba kan ka jeng pusan ngi le chublai jeng duai ublai bru pa jong yu ba beneng nyai ngu eme try ba me khot yangi bengin ya lem bat me ha ka jeng im ga jong ni bat me try me wat yangi ba men sendran bat men ya lam ni ka jeng im jong ni bat me kularu ko try ha bangin ya bat me men penyo hangi ya ka jeng im ga bathamai ka buram jong me ko kan rabi ye try rap ya nga bat yangi yu wei bi wei bangin yo e ka jeng im mathamai ka jeng im ga ba lem bat me ka jeng im ga ba kop i ka buram jong me ka jeng shisha bat ka jeng khut ki jong me ko try ai ba iwei ka yo snow ba ba snap ka ni ka jing puson ha ni ka step kin yo ka jing imma thamai ha ba ki rai ban ya ben ka lembat me pediang ni ka bangu ka jongi ko pamap di pop jongi ka kerteng jisu mi dawai ni pan amen